Nakabenta ka Good News TV nga pediang sngubha bar nga ay kublay pibaro kiba sngap ya ka Bible study hakani ka sngi ka pamenta. Ti hakani ka sngi menta ngine beteng ya ka Bible study ka bangila ya keren men hakani ka tayo ka bladep ka sngi palay ka bladep. Siapa nga to ka brio ka banga ong ya ka baka di ka brio ka ba riublay kadi ka ba start ba ka ba don ka jinget ya ka bangila ban shem haka kitab ka ba a jo kisim kal nang basaw na do ka khot ka ba prater ter ngila puli bad men haka ni ka tayo bla dep ngila poi hadu ka khot ka ba arpho ti menta ngan sa sedang na ka khot ka ba arpho bad ngine ya ter ban pendep menta ka sngi haka jinga dei ba ka jing puli ka Bible study chpang ka brio ka nong shunem ti shwa jo ka ta tengine pha shu blai khndiat haka jing duai ni aingu ema atrai ba ma ai ka Bible yengi ka tin jong me ni aingu ema atrai ma ai mun si ma khoj yengi unong persat man si mi jing tho baro ki badan hangni ubaju ya rap yengi bangin sngau tho bangin nget bangin ko ngu bangin pediang ni ka tin jong me hani ka por nga shani ahame au mun si ma khoj jong blai ba meni rap ikito baro ki basngap yanga bakin nget kin pediang kin ko ngu ini ka tin jong me haka keteng jisu ngadwai amen. Tikum mangarang syu mentan haka te bla dem ni poi hadu ka khot ka ba arpho tangan puli ka ni ka bakut jo ka khot ka ba arpho ka ba ongkum ni bangin se sedang nang ni u la syong haki kho siu jongka hadu siteng sngi ndakum ta ula yap hani kong ula syong haki kho siu jongka ke keren pikan mau chong tu khun ubah ni ka por ni pet ka karta jo ula long khna ret nga su antat komba prasnem ne si postnem kala balong komta ka karta jo ko mangala pen i haka tayo bla de ula anang ban let na yeng syau kpa sya lingkha tingi perkhat la long khna ubaret bar hani ka por ni puli to ka jingjak pasung sun e ka ni ka nong shunem ude u khun ubau bleu la kerkhu ya kaling bau prophet ujong bleu Elisha namar ki jingle abha jong kai prophet jong bleu kayo e ni khun chin rang ha ka por ka ba kam sko de syo ban yo khun ni pulian ka Bible u lok jong karu tengah jong karu la temen ti ha ka por bau ni la khna bha kawan ka sang to ka jing sitom ka jing pang ko ngi pe ka te bla dep lawan lam ya u na lingkha ka kemi ka syubat sa ka haki kho siu ka thum yu ka bat yu bat klem arta tin leng ba kita ki por ki kenta ka duai hadu siteng sngi ba nga sumut dor ka jing duai ka kalong kutrai mala ai nu khna mala ai nu khun ula long ka jing kemen yengi ka yeng ka sem uban ra uban kit ya ka kerteng jo ka yeng sa ka we pa ka pateng uban long no yo pateng ki e baro ha ka yeng ula long ka jing kemen yengi hendrai kumnuk trai ke syukut no ka jing kemen tang kini ki khndiat snem kumni la setang sipho snem ne tang pras snem kumno ka syukut no kumni ka jing kemen ba ka jing kermen jongi ka duai ka sa boblen pen emiu hendrai ngi puli ha ka por siteng sngi unu khna ula khlat no kani ka jing ja ka pen kan mau ru yenga sipang tu we pa ubri bangi puli ka testament ga thmai ube lej bane kendu bane syam ba ujisu ubah kata Jairus orang ba jaga snakok ni pulis pangjo ka gospel Marcos kalau basan uni ule chu Jisu udan ka khun ka barit jong u ka bala khat arsnem ka karta bar kadon ha ka jing pang ka bajur hatmir jo ka jing yap ule chu Jisu dem khrop ki kejat u Jisu wang wan kenrat sayeng bu e ka kti haka bakan yo khia bakan om yap badu Jisu ru udang thmu ban le sayeng jong Jairus rai pikan mau to ka gospel Marcos kalau basan ni puli udang len ndai kadang to ka jingja po lenti ka ba pen slam yu Jisu ban po sim Jairus nama kan to ka kenthei ka ba pang mi snam khat asnem kawan nadian ban kta yu Jisu bakan yo khia kadang to ka jing kran jong Jisu ba kenthei te kala pen slam yu Jisu ban po sim Jairus kat budang e kran hang to polti kila wan no na yu Jairus
bat ki ong yo Jairus ki ong kumni ke dekat ke balai pusan haba udang keren lawan ki bana ka yeng utau orang ba lingdo ki daong urang ba snakok urang ba snakok ki daong kala yam balai men pensitom syu yau nong hikai kabam dan jingmut syu balai men khat u yeng balai men pensitom yu jisu banwan kalat kam dan syu ka khun jo me kala yam mdan jingmut mdan jingmut syu ban khat yu nong hikai yeng bat hakata kapor ke ketien ke jong blai ke thu ka ong habau jisu la yo ngau ya kata ka ketien uang kumniu jisu pha chu Jairus uang wat siap tieng tang sungen uang wat siap tieng tang sungen bat nganget buan na pleng jong phiru ki bas ngap yanga hane ka Bible study phila banan ki jinge kendo ki jinge siam ki long yeng ki long sem ki jong phi seriem ke balong kani ka kenthai kanong sunam seriem ke balong Jairus ubadan ukhun lani dan ka khun ka bah ka jing pet jong ni ka jing pet jong Gibril ka jing pet jong pipiong kam mento syo mla le e syo yo nu khun mla le syo ni ka khun ngani thui phi ka jing ja ka ba si shai dan wi long kmi ong yanga ba hep si khot ba hep ngai ba hep ha ka jing e dei bu tu khun te nga nyeu yu kum bala yap dan jing mut to syo kwa syo ban bo jing duai dan jing mut syo la duai si duai mun to syo la le e syo da light na patok to la sitom to poi sa hospital light na hospital to kum jo yang mentam tip syo sai udon nga khen yu kum bala yap dan jing mut syo kidan na pleng jong phile si bas ngap ki bang ta ya ka tu te ka khun dan jing mut syo nga khen kum bala yap yu ba deng te nga nyo kum la yap yu ba du te la ni persa kurim jonga ni ulok jonga nga som dan jing mut to yesyo nga khen kum bala yap ndai nga kwa pinyo sngo ling ba ni ka Bible study kum ba yo sngo Jairus pinyo sngo ke kentien ka jisu nong epi wat siap tieng tang sunget ma pin siam ni pulia ka testament go thmai pi page pa ka jing im ka jong jisu ukhun jong blai men bau dang dan hane ka perthai mdan ka wei pat ka ba khampen sngo bha yu ban ye ka ni ba ka ta ka long habau yo i ka jinget habau yo i ka jinget ukner ka kti ule ki kamba habau yo i ka jinget ka ba ki bri ki nget ya u te tong ina phai biang sha ka tu ka kan thai kanong sunam nga ong ye ka ba ka de ka briu jo ka jinget tong ina pet ina plita ta jayu kala thum yu ta siteng sngilau jong khon ka pet yu la yap aki khosi yu jong ka ayu pat ka le kani kanong sunam ta ngap ngan pulien ro ka khot ka ba bon ti kala let kiu bat kala bu yu halor ka jing thia utau briu jong blai bat nda kala khang e ka jing khang kala let no pikan mau ha yeng jong ni ka briu kita sina kerpang yeng ibarit kada ka kamera ba kerpang ba kibu ka kamera thia yu briu jong blai Elisha ba mata ka shim to khna klet bu ka jing thia jong Elisha briu jong blai ka khang e ka jing khang ka de khot ka ba buat kong kom ni bat kala khot yu tengah jong ka ba kala ong kamare salo tengah ka khot ka ong kom ni u nga kerpat yame pha hanga wei ni ki syakri bat ka wei ni ki kada bangalet mare so briu ujong blai bat banwan phai pat ka pas ko tenat ya ka ni ka long kemi ka ni ka kenthei ka long kumangala pen ia ka Bible study ka adem kalong ka penrit ya la dia tengah jaka la kalong ka kenthei ka ba kraw ba tri la ong ka tin jong blai hari menta sa sisien ka ka ong mensua mentaro da kale ha kpat ulok ong nga kerpat yami ka penrit ka nga kerpat yami kong pha we syakri pha ko ka kada ka ngalet mare so briu jong blai ba kampat simethu jayu yo to khna umpat simtip nu ulok joka ba to khna to khon jaki ula khlat ba ngi so thu na ka jing kli jong u wong kum ni khot ka ba bot ula ong te ka ulok jaka ong ni ka briu namar balai phan le cheu menta kam long ubnai thmai le ne ka sabaton kam simethu ula yab khna ti ula lengo balai phan le kerki menta mdei ubnai thmai le ka sabaton
kapor ka bagini gibri ki ban visit ban jingo ki prophet kala ban ki ai ki ai sngo ba ko ni umnai thmai le ka sabaton kon kam dei kita kapor ban len te balai pha kwa ban kirki menta te ka khot ka bot nda kumta kala te jin ye ka kada bat kala ong halau syakri to da nang penmare bat nang lej wat pentut ye ka jing lej lemdang ala hukum ye me kumta kala lej bakala poi hadu ubriu jong ublei haulum karmel te ka shim ni tau kada ka te jin ka ong yelo syakri bun penmare stet ni tau kada ban poi so tau ubriu ujong ublei ka wat pentut politik penmare stet penia stet ka bala kerki ban poi so ubriu jong ublei uni ubriu jong ublei mau Elisha hakata ka por udon haulum karmel tengah persiang ban pek ke jingjingai naga ne ka nong shunem naga jaka ka bakane ka brio ka don hadu uni ulum karmel kalong la kumno kumbalai phusan kilometer e ke jingjingai tengam tip kan do ka simpor ke jing mare state jong tau kada ti ton shu ong la kumno le se kumba ar kenta kala ban simpor makam de ki kali ki bala ban ya state ti kumbalai phusan kilometer kala ban long kumba ar kenta e pan mare ya state ban poi sia tau brio jong ble haulum karmel dengan puli ter kom ni ti habau brio jong ble ula yo i kana sejengai ula ong hau gi hasi usyakri jong hakmi hang tai kita kanong shunem ngakar pat me to phet ban tan ya ka ma bale shaw ka ma tan ya ka ba to kli ka kum no phakoj u tnga jong phau koj u khon jong phadiu koj mari i ketena sejengai u Elisha ong ho ge si pe ketei kanong shunem kawan chani mte balai kawan kheli mare le shawe ka batu kli kumno kalong hayang asem ke ko ke khia kita de jing kli bo ong yo ge si ban kli tin dalak kala poi hau tau briu jong blai hau tau lum kala bat naki kejat jong bat u ge si lawan hajan ban be no yaka henrei tau briu jong blai long to i yaka nama ka mensim joka ka khuslai hapo jongka ba utrai la buri ya katananga bat shim lai thu hanga daka poi hajan jong Elisha ka sudam krup ki kejat jong bat kala bat ki kejat ki jong u giasi ula persyang ban be eka ban kin hit eka mong khie ban be eka nang ta henrei ka bible ge thu ingu Elisha pa ubri jong bleu ong i eka to i mlele kamat bat ki kejat kamat ia thu ya ki ai ki badan pa ka donut ki jing khia ka man sim joka ki jing e jing e kendo jongka uang Elisha namar baka man sim joka ka khuslai e pa jongka u i badan ka e ka pa ka donut ka man sim ka pun khuslai ka ne ka brio bat na kata ka su bat sa ki kejat jong reu ong Elisha utrai simethu la bori anga simethu ka belajar ni mau bleu si pen pau Elisha tere kene ke jingjau bleu khlan pen pau bo to khna la dep khlan sim tip e Elisha bagum tau ong ho ge si pe utra la bori ya kene ke jingja na ngam sim tip te e kene ke brio kamat dia thu kamat bat kamat dem ki kijat ki jonga te to hadin kata ko ngum no nda kum ta kala ong sanga pata ke brio ko ngum ni ngala kwa ne em yo kun rat ngala kwa ne em yo khun no kun rat jonga ngam sim ong wat syukur nga tangum tahu Elisha langsung thu ikan ki umat jongka jeng khia ka donut ka mensim jongka bak syubat ka mem ken mau ku ken rat ngam la ong wat syukur nga tu ka pot pikan mau ngia kren ka Bible study bladem habo Elisha ku aban ai nong ngi ka brion ki jing le bha jongka ula klino gehasi ka dan ke ai jing dan kam kan ka brio kam sim thu kam sim pan ru yukun ka sko bak ta ka por ka alaj msko la syuban msko de syuban yo kun de u ai ubleling bau Elisha ai tau khun sin rang ka baka por baka yo to ka kentin no Elisha bakan sa pun khun ka sa kha khun ka awat num kren kaya nga ku ken rat wat num syukur nga ka por ka me hap syo me bri jong ble wat syukur te menta ka pen ken mau ki Elisha ka me ken mau ha to ka por men syuaru kala balong si posnem ne nyosnem na prasnem men syua ha to ngam simla ong ye me ba me ong ban ngan yo khun ngam simla wat syukur nga pet ke ka ba jam menta Elisha langsung thu ke bela kepala jam ukul ayam ke kepala jam tak kalau ko me syukur
ma ai nga ka jingkemen tang news nem ne pras nem ne shipos nem kala akut ke to ka jingkemen baro uni ukhun ma taula ayap te to ka khot ka buon nda kumta ula ong hau ge hasi ong Elisha ge hasi to panpo sengkai to ra yu ding do jonga ka kti bat lek no la da me shem bat no wat ye khublei yo bat la da unu khublei me wat phai kti ne bat to bo yu ding do jonga halor ka khmat utau khna Elisha yu ding do hau ge hasi ong bat yu ding do li mare pemde ba men pen slam halti wat no me khublei bat no ki wekin khublei me lekin pen tuot e jingle jo men naisha shumare pen stat bet ba men poi kloi batang shime poi pen de yu ni ding du jonga halo ka khmat utau khna bale ule akamta ngi phi sung thu ka jingmut ka lang ba pen de du ding du jong Elisha utau khna ola ban impan ban yo biang ka jing im ta te uta ulai mare tangan poi sho ka dkhat ka balai phone dengan sakra ni ka dkhat ka balai phone ka ngum ni ka dkhat ka balai phone la ongum ta kata ka brio pa kale kumno sngap kata ka brio pa ong dkhat ka balai phone ti ka kmi to khna ka la ong kat ba imutrai bat kat ba im ka men sim jong me ngan om ino eme uti ula yeng bola bu de ka kapat utau gehasi to la alek la ra lo to ding do kapat kampla ju Elisha ka bat ben kong kumno gehasi ula ban len ko ngang anu pelat ya mis ngap kong kat ko ong kani kemi khna kala ong kat ba imutrai bat kat ba im ka men sim jong me ngan om ino eme kemo me ban leit bat nga ko la da mem leit bat nga sa yeng jonga ngan bat iki kejat jong me ngan pelat je me ba pin siam to ka dekat ka ong u tiu la yeng bola buat de ka ban siu Elisha gehasi la chakmat Elisha haban leit dekat bang nega brio nama ta ka jing bat jong ka iki kejat ka bada ong kat ba im utrai bat kat ba im ka men sim jong me ka ngan num pelat je me tu ban siu haban leit tengan sapoi biang ta ka dekat dengan ye thu sha jing jadu ge hasi ula nang lek an puli ula nang lek haswa ka ngot khat ka balai puai u ge hasi ula nang lek haswa jongki ba ula bu e tau ding du halo ka khmat tau khna han rei omdon ke jing sawa lemni ka sngo namar ka tau lek phai bane shem u ba ula thu u da ong u khna ki satya ge hasi la poi sha khmat la le ka mau Elisha la bu e tau ding du ha khmat ju tau khna mdan dak e shu mdan sign e bun ki ayu le gasi haban le phai no bat we kendu biang ki da we kendu yo Elisha usai thu angkum no ka ang tu khat namak ta ula le phai bane shem yo gasi le phai bane shem Elisha ba ula thu ang ukhna ki satya mdan saim dan e shung ula ayam da ong dak moi kumba ong mene Jairus mo tiki bre ki ong no na yeng jung Jairus wat pen sitom shu kan ran ka khun jo me kalaya men toy shu mentar sumun ong tau ni syakri ong pet nyala le mdan sain de isyu ukhna ul yap ki satya te shwa ban ya chakmat ban pen ke ban ja ngako ban phai biang to ka khot ka balai pho ban ong e ke khot ka balai pho snga ba to ka khot ka balai pho ban puli biang gyasi ula le chakmat kani ka kan thei ka le amno ka shubat sa iki kijat ka ada ong yu Elisha kat ba imutrai bat kat ba im ka men sim jong me ngan om ino yami ka i kani pitim ka pen i ngong pi ngasa ong i kani ka kan thei ka badan ka jingen ka briu ka ba snow scam ka bat scam ya ka jinget ki jong ka hakmat ki jingen kendo ki jingen shem ki ba i kum ka bam la long re ka bat triang kani ka pen i nga ong i pi ka i ya ka jing duai ka jing duai ka ba snow scam ka ba bat scam apeng ki jing kendo ki jing ki eriong ki ba ni i ki bam la long ringi bat scam ni snow scam ha ki jing kular jong kani ka tin ke jong blai ni bat scam ki jing kular jong blai ni snow scam ki jing kular jong blai wat apeng ki jing kendo ki ba ki ba hateng ni snow du jing kermen hateng ki brir ki la ban pendu jigermen lani wat hateng hapo la ka do ni snow bakani ka bam la long re apeng kita paro ni snow scam triang ha ki jing kular jo ka tin ki jong blai kani ka brio ka pen i ka jing long ka bakum kata
snow scam, bat scam ki jing kular ki jong blai yai ne ha ka jing doai tinga ko ban ong khndiat ha ka jing dei bang ne jing doai ka ba yai ne akum ne ka jing doai ka ba yai snow ha ki jing kular ki jong blai wat happening ki ki ba ngida palat ngida snow ka kim khan ngida snow ka ka jing prakhat bri ka bam la long re happening ka ta baro ngi bat scam ngi snow scam ha ki jing kular ki jong blai ujisu habo hikai chpang ne ki jing doai ka bakum kane nga ko ban puli ka ne ka jing hikai ka jong jisu pinsia ma gospel ka jong lukas kal no ga khat phra takan puli ka ne ka ban ta khndian gospel ka jong lukas kal no ga khat phra sap ka jing kren ka jong jisu angom ne te ula kren ka pharsi haki syapang baka de ki ban yai duai bat ban om man thatshu tang sapuli ta ka pharsi syapang ka riu kun thai unong bishar syapang to ka riu kun thai ka ba let chi pen slam me ka jing bishar ka let chi khman nong bishar ye thu e ka to ka jing ja te re shwa jong ka ta da ong shwa kum ne ula kren ka ni ka pharsi syapang ka ni ka pharsi ka kren syapang ka sngap hamongan puli suki ka ni ka pharsi ka kren syapang ba ka deya ki ban yai duai bat ban om man thatsyo ujisu kwa ya phi kwa nga bang long ki ba yai duai ten re kam sim ong tangka ta ba yai duai kada ong bat ban om man thatsyo balai pitem balai da ong ban yai duai bat ban om man thatsyo kam sim ong tang yai duai namaru jisu tip ba habang yai duai habam yo jubab kan no sibnaru myo jubab arbnaru sisnemru arsnem sansnem myo jubab karan kapor ka wan no ka jing that ha ka jing imjungi hata phimmat bakalo kumta doai si doai myo jubab yai doai la ap ka to kan snem myo jubab kawan ka jing that ha ka jing imjungi so thai no ban doai nga syam hala dir kala kumta ken ki por ba that ban doai haba kan no myo ka jubab ik mo ble sngap sha skor jing doai ki jing pam ki jangi bat na kata dau jisu tip bakum ki briu ngilong kumta usaong ka deyingi ban yai doai bat ban num man thatsyo usa kren ni to pharsi ong kum ni sngap kan pule ula ong kum ni jisu la don we unong bishara ko ke snong ubam shet tieng yu blai lim ne buram yu breu sidan ki ba pensriem yu blai kumuni unong bishar rem uni nong bisam nginum pensriem ba blai namam don jinga dei uni breu ulong no uba syap tieng yu blai buram yu breu wasneu kumunong bishar lo kum blai ubreu ubam syap tieng yu blai ubam buram yu breu tau nong bishar ba kumuta ta la don ru hata ka snong ka riu kun thei ti kalawan bun sien hu ka daong tule hok yanga halo to bai le yanga ka ka kes kare kun thei hab le khma nong bishar to bishar hok no se ka rai ka ba hok ha ka jing de kun ka kes ka bang cha le ben mom tip kum no cha le ben tam tip ti kham slam ummon slam la ya ke ta ka kes kam tip ka no snemo re slam ummon ai re hadin ula ong haladi sabu ong kum ni haladi to nong bishar la ngam syap tieng ru yu blai ba la ngam buram yu breu udi breu basni yu blai ru ngam syap tieng yu breu ngam buram yu breu syap tieng yu blai hnrei sabu ong dekat ke basan hnrei pen ban na ba kan ni ka riu kan thai ka pen sngo satya nga ka bakala pen wit nga ka wan chi wan kan ni ka riu kan thai ka pen wit nga ngan bishar hok ya ka yo habaka wan klam da put kan pen sngo kulut nga ala that ko nga sngo kulut kan ni ka wan chi wan la pen wit nga wangan ala ka ano ka jing bishar ngan pendep no ka kes jong ka la that ba yai wan chi wan ta tiskap ko jisu ong kum no pen kot ka ong trai la ong hasngo ka bo to nong bishar bam hok ong uni mlong kum ble uni nong bishar bam hok ong jisu pio sngawan uni nong bishar bam hok ong kum no ublei te on om bishar hok ya kita ke bla jet jong ke bla nyar ker pat yu men sngi ban men met bat u sha slam la ka jong ki nga ong ye phi ba un bishar hok e ki kumni ro
Henry dawan ukun ubri on siam ne ya ga jinget ha ga perthai wang jisu pios ga wat uni nong bishar bam hok udang le kum ta udang ai ga jing bishar ga hok namar ka jing ai wan ga je kerpat jisu mut kat no tam le ublei nong e pi ngim ya compare haji sau jisu mut man compare nong bishar bu ble contrast wat uni nong bishar balong komuniro wang udang long kum ta kat no tam le ublei wang jisu ublei le ba hok on ya ga jing bishar ga ba hok ka jong haki briu ki jong ke balen nyar yo men sngi bat men mit kebut ke yai duai men step ru kini duai men mit ke duai haplen ki jing kendo baro aplen ki jing baro ki jing sko du jing men kini men step ki duai men mit ki duai ke kerpat yo men sngi bat men mit wong jisu ngong e pi on bishar hok iki kumni ro on ai tin rei ska wong jisu kumni ska bamo kani badan kam on rei ndawan khonu bre un siam ne ya ga jinget ya ga perthai kata bu jisu wa un siam ne ya ga jinget kata bu jisu kwa na nga bana pi ni don ga jinget pun kut kum ta tu jisu ni ba manga ong ble un bishar hok ndrai wang ndawan khonu bre un siam ne ya ga jinget ya ga perthai ka ai ga bu jisu wa nangi ga de ga jinget te ga ne ga farsi ga I'm seeming jisu I'm seem le ling ba ga ne ga farsi I'm seeming bi lo kum no ngin lo ki ba yai duai ndai tang yai duai bat bangin man thaju ngala ban ashi bon tiki nuksale ser piru pitem kapor kan misha kibriu ki bayai duai teng ki yai ne ki snem idan we ibriu iba shisha ta idon pa kabalang jing hamolai iduai khat lai snem lenter bat sngi bat met wat siteng sngi belai por iduai nam ta ulok jing i ubala kerni ngat ka jing dikia da pete mila lacho la shu kerni sa dikia teng la sngodu jigermen nasi re hadin khat lai snem ublei pen kalai ka jing im jong tau lok ji uyo ek jing kala ka bomot ublei thau thmai jing jong i jong u bat jo ka yeng bar ka wi ka lo thmai abu pa jo ka yeng uyo jing kala ka bomot kata de ka ba shisha de ki don chibon ki nuksang la bane thoi pi ki ba shisha ki ba duai de ki snem na tau persa kurim nam tau khon nam ta ka khon tau lok ki ai ne ki len nyar bat sngi bat met ko mau jisu kadang kapor jong blei bu jubab ke jing duai ke jong ki te tong ine pen kut dak ba phai biang to kanong sunem jayo u elisha ulet ken ka chu bat sa to nganum pelan pi kan ding kalong thik ko belong tu jacob kan mau hapo peniel jacob hapo peniel ni puli kitab genesis le kam no u yesiam bu tu angel u lempat bu angel bro simet la stang syai bergut tu angel u ong jacob bon pelan no yu u jacob u jubab ko no bu tu angel u ong ban pelan no nrei ka tin jong blek tu kum ni smanga e ka bu jacob ule ha ka to kal no balai pu an to ka khat ka ar pu san ka omne u jacob ule kum ni tin daw lai i ba la job yu jacob to angel la job ula kta yu tulong mat ing ka skep jong kum ta la ken klia u tulong ka mat ing ka skep ka jong jacob dak bele ha ka ta ka jingele wrestling mo lempan uni ka skep nu tulong mat ing ne la jaga skep la kedia peti dangla bani wrestling mla shola kedia ta kan skep u jacob susno uang kumne do angel pelaj uang jacob uang kumne ngan pelaj yami limda mada kirkhu kenya ngan pelaj bani wrestling mla sho ngala taman kling kemul ban sno usu sno ben ba peti tu angel sakirkhu jacob udan brio jong bleu ang jacob uyo jengkerku mdei su tang by wrestling le lempan but by clinging su sno sebab no fidan ki por ki jing jongi dem yai ne ka jing doai banu man that su sno triang ha ki jing kular ki jong blei ni bat ki jing kular ki jong blei tekene ka brio khado jayu ulet elisha poi hayeng pin puli ka tanah do kan khot ka balai fu ar kan puli lut ka se puli pendem api pin siam do ulet elisha ura usiam bala bo yo pa ka jing thia ka jong elisha pe te kamera ulet udem pelup to ha kamet nu khna upendei kani ka kti jo kani ka kti jo kani ka khmat jo khna su dem to hading ka tau sa ya biang saudong jing thia udem biang kamta bat phinna puli hading ka ta uni khna wan biang man simu im biang sa chi sen dengan suppose na kad khat ka balai pun ria ko ne la im to khna ka ong ka bible kum ne kad khat lai pun ria
Ti ula khot yo Gehazi madu khot u Elisha. Dau ni khna ula im. Ula senria kong. Ula im. Uang kumni Elisha. To khot ya kan ni kanong Shunem. Uang Gehazi to khot ya kanong Shunem. Kum ta ula khot ya ka. Tin da kala wanrung sya u la ong. Tu shim ya lau khun. Ti kala le chepo bakla dem hakikijat jo. Bakla dem ngon hadu khendeu. Ti bakla shim ya lau khun. Kala mino ka yo biya khun. Ubala im pan. Sepuli itu jingja song Jairus Gospel Markus nomor 3 bang puli menero. Jisu le kamba. Uai biang ya khun. Kabala ayam. Uai biang hadim la penim. Hau Jairus kani ka khun jome. Kalong biar ka jing kemen kan. Kata dia ke kamba ke boleh laban le. Kani ke kentai ke pedi ke jingin. Kumalang me pikir ke kentai ke bastan. Ke kentai ke bariu boleh. Bak ke kentai ke badan ke jingin ke bat snem ke bat scam ke snow bed. Ke ngampel hat ya mi ke orang beriu jong boleh. Me haban le dengan beden le dengan. Bang doai boleh ni Arab yang ngiru. Leng bang ni ke Bible study. Bangin long ki beriu ki ba yai doai bat ki ba ban omman tacho. Wat hapren ki jing kendo ki ba jaga jing em pin yo i be ha ke sngi ya ke jubab ke jong bleh ha ke pol ke jong bleh mar bo bleh jubab kalong sia ke ba kemen ba kalong ke ke ba phlak ba ngimat ha ke jing em ke jong e te to blen ker khui pi baro ni ne pendam ha ke jing doai ni aingo em atrai bagi layo sngo ni ke tien ke jong me ngaduai men rap ingiru kan rat bangin pulieka bat ya rap ru bangida bat scam ngida snow scam haki jing kular ki badan hak nek tien jome wat hapre ki jing kendo ki jing syam ki ba jok jing im ki ba hateng hateng isngau du jing kermen ya rap kan rat bangin snow triang haki jing kular jok tien ki jome kum ta sai se ngadwai baro ke be osngau yanga ba men isne ban kerkhu ba ban ya rap ki ba ki la ban ngej hame hak kerteng ke jong jisu ngadwai amen.